Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Kong Kmoin Wahlang kaba dei ka nongïamareh thong kaba paw bha jong ka jylla ka la ïoh ban pdiang 2,20,000 tyngka na ka Directorate of Sports and Youth Affairs lyngba ka office jong u District Sports Officer ka South West Khasi Hills District ha ka 31 tarik u Naitung 2024, ha ka program lyngkot ba la pynlong ha office treikam jong u Deputy Commissioner jong ka district. U Bah T. Lyngwa, u Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, u la long u kongsan, bad ha kane ka sngi u la ïoh ban ai ïa ka cheque ha kti jong ka Kong Kmoin kum shi bynta ban kyrshan ïa ka jingleit ban ïashim bynta mareh thong jong ka sha Australia, kaban sa long ha u bnai Naiwieng 2024, kaba ngi tip kum ka Pan Pacific Master Game. U Bah T. Lyngwa u la pynpaw ka jingsngewkmen shi katdei eh ïa ka jingshah khot ka Kong Kmoin Wahlang kaba la 76 snem ka rta sha kane ka jingïamareh thong kaba heh tam. U District Sports Officer jong ka South West Khasi Hills District, u Bah Damang Syngkon, u la ong ba ka dei ka jingsngewkmen kaba khraw ba ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka la ïoh ban ai ka cheque lyngba ka office jong u. Hynrei kam pat biang tang katne namar dang donkam shibun ki jingïarap na ka bynta ka Kong Kmoin Wahlang ha kane ka jingleit ban ïashim bynta jong ka sha kane ka jingïamareh thong. Na ka liang ka sports ngi don kane ka cheque kaba 2,20,000 ban ai ïa i Kong Kmoin ka jingïarap na ka bynta ba in ïashim bynta ha ka marathon kaban sa long ha Australia ha u bnai November mo. Te na ka liang ka district administration ngi la publicize, ngi la pynphriang ïa kata ka jingkyrpad, ka request, ka appeal sha ki paidbah ba kin ïa noh synñiang lang na ka bynta i Kong Kmoin namar ka dei ka burom na ka bynta ka district ba i don ine i riewtymmen iba la 76 snem ka rta, ki mutdur ba i lah ban leit shaduh sha Australia bad ban ïashim bynta ha kane ka marathon. Te ka long kaei kaba kam kaba sngewphylla ha kajuh ka por, bad ka long ruh kaba ngi sngewsarong kum ka South West Khasi Hills District. Te mynta ngan ai kane ka cheque ïa i Kong Kmoin. Te to khublei Kong Kmoin. Don bok. Don jop ma. I Bah Bining, namar i Bah Bining i dei uta u Richard mo uba popularize ïa kane ka marathon hangne hapoh South West Khasi Hills jong ngi. Te ngi don ïa kane ka cheque namar ba i Bah Bining ruh in hap ban leit accompany, ban leit synran ïa i Kong Kmoin. Namar i Kong Kmoin bapli ha ka jinglong tymmen ka shitom ïa i ba in leit marwei. Te ngi la ïa rai ba ngin ïa support ïa i Bah Bining ba in leit synran lem ïa i Kong Kmoin. Te ngi la sanction ruh na ka liang jong kane ka CMYDS ïa i Bah Bining ba ban ïarap ïa ka bai lut, ka bai lynti jong phi. Te shim kane ka. Te kane ka dei ka amount kaba la kham heh ba in ïoh i Kong Kmoin ban leit ban ïashim bynta. Te hynrei ka dang bun ka amount ruh kaba i donkam namar na bynta ka preparation bad kumjuh ruh na bynta ba in leit pat de shapoh ka Indian camp ba in sah hangtei ba in prepare bad nangto pat de ba kin mih pat de ba kin leit shapoh Australia. Te na ka liang jong nga nga sngewkmen shibun ki District Sports Officer ba ngi ïoh ban ai kane ka cheque, kumjuh ruh khyndiat i jingïarap ïa i Bah Bining iba long kum coach bad iba long ruh nongnoh kumta uba ïalam ïa i Kong Kmoin kat shaba i donkam. Te ngi khmih lynti ba ngi kyrmen ba kine ki jingai na ka liang sorkar kin long kiei kiei sha kiban ïarap ïa i bad shapoh Australia i Kong Kmoin da i leit ruh ba in ïoh sha ban pynkhreh kata ka rukom kaba dei bad ba in ïoh ban wanrah ïa ka nam jingjop. Te kane ka por nga ai khublei nyngkong nyngshap ïa u DC ba u la ai jingïarap na kane ka sorkar na ka bynta ka jong nga. Bad nga ai khublei ruh ïa kine ki u Sir Jikon uba la lah ban pynplie lad lynti ïa nga ha kane ka sngi. Bad ïa u DSO jong ka Mawkyrwat ba i la lah ban ïarap lem na ka bynta ka jong nga. Bad nga ai khublei ruh ïa kine ki sahep na kane ka sport ka jong ngi ba ki la lah ban ïa wad lad wad lynti lem na ka bynta ban ïoh ïa ka jingïarap na ka bynta jong nga ba ngan sa lah ban leit shatai shapoh Australia ban leit ïakhun bad kiwei ki ri. Hynrei U Blei un nang kyrkhu nang kyrdoh ïa phi ki rangbah baroh bad khamtam na ka DC bad baroh ïa ki sahep kiba ïa, na ki SDO kiba ïa don hangne hapoh Laitlosang. Khnang ba da ka jingtrei shitom ka jong ki nga la lah ban ïoh ban leit suk leit saiñ ban leit shatai shapoh Australia. Namar ba da ka jingtrei shitom ka jong ki ngam don jingeh, ngam don jingtieng, ngam don jingsyier namar ba U Blei ruh un sa ïalam lynti ïa nga khnang ba ha kata ka sngi ngan sa lah ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Ha u bnai ba 10 bad ha ka 25 tarik u bnai ba 10 ngan sa lah ban leit ban ïakhun, ha ka 1 tarik ngan sa lah ban ïakhun shapoh Australia. Khnang ba ngan wanrah ïa ki jingjop baroh san tylli, khnang ba U Blei un ai lad ai lynti ïa nga, khnang ba ngan wanrah ïa ka ri India jong ngi baroh kawei bad hapoh ka Meghalaya bad ka ri Meghalaya jong ngi baroh kawei.